Metaga step di Kumka Voice of the People Party kumbang ila penbena bahaga ruski bagi song seat demonstration hantai bagi teng ya kani ko seat demonstration jom ni metaga segi ka arpo arteri ku hangne e haswa bangin ko hangne gadon kani ka jing hanglat nagaliang jong ki bor jong ka district bakim sya bakila impose ya ka 163 BNSS di nagaliang jong ni Kumka Party ngila ka party kila island yang bangin ya rung tang samut bangin le ya kani ka protest di hagani kapor ni singokmen ba i magistrate ilawan ila adjektif lagi ba la call off ya ketika public hiring hante hapo daistong di negaliang jongi ni ai kublai ya ki ba nong chong sunong kebalaying scam triang ban yeng ban pendam ya kani ka jing temu ban lebor da kani ka sorkar MDA di hagani kapor negaliang jongi ka Voice of the People Party ngin sa ya Syong perkat hadin baladep ya kani ka jing pensai sepi kum ki lat thai kubor ba idon ya kaban keren haka jing edei bat kani ka jingelang ke balawan da kita kinong kersan da kecri simen da kita kinong elam jok ilaka bat harengkan kani ka jing keno ba harukom haka jing edei bat kani ka parti ka jongi tengi kwa ban pensai saki pajba jong ka distrik bat kumjuk saka ilaka nong kli leni sikinong song jong ka daistong bagi kum ka Voice of the People Party ini na kabenta ban persya ya kani ka siri simen namar ka jing island jong kani ka sorkar bakin le mon bakin le business kat baki singudai hakani ka district ka jongi kat ba yang ipat kiba tredu yong kiba juim jakpo nau do yong kikan den kita kadao ni jing tang na kani ka nongrim ba nginom island ya kini kismen factory bakin le mon tat haduk ba ngiro ngin myo ban treyo ni do yong dau pai ba kumbajulong e ka jing kren jong secretary jong ka ilaka nong kle I ba fencing ba fence bare I ong ya ka party ba ngimpai ya kata hangnong I kren keno ya kata ka ilaka nong kle jong pi hangnong I persa ya kata ka public hearing jong pi namar do bas nang le ba kani kadai ka jing thombor jong ka sarkar amdai ka jing le jong pi kum ka ilaka nong kle kadai tang ka we na kata ka bor ka ba sa pendon kam ha ka sarkar di kajing keren jong wei no nong elam jong ketika dong kata nyuma forestar paju long kajing keren kelung kena kapam ni song rem ni skau tu bakini baro kini kinong elam jong ilaka kini kinong kesan ba khmat jong ka MPP tingi skau tu baki yo kum kani kalan dan ni ka kabu ya kaban pen yelam bakla yo pai ba halor kani ka jing ki jong ka VPP ka ba song nong rem di Nimdan kani ka jing persya la da dei ya kiba kersana ni ya kiba persya ru ki ya hala ka jong kaleti ni kum ka Voice of the People Party ni ying hala ka jong ka nongrin hebat nginom ken wi ahiro ba ka sorkar ka hap hi ban pendem nang ba ka jing bit jing jong upai ba jong ka district hi barok kowe de hagani ka por ka jing call off jong kani ka sorkar ladam dei de kani ka jing ya huri hura le ni ka jing penibor kam sengap kani ka sorkar de ngi na kaliang jong ka Voice of the People Party ni amin sin upai ba undai ban slur ban bi ban yet snok tilang hapadon kanu kani ka ji ki ka badai ka ba song hok song rim na ka benta ka pateng ni na benta ka lawe ka jongi de hagani ka step di magistrate ilawan ila tempat ini bangin call off ya kani ka demonstration ingin saya perkat ada kadai yang bangin call off no ya kani ka demonstration ru hadir mangila de pirai ingin saya pekmat hadir boleh sebut